Ka dari ka la leit ïa. Kong Ïeit. Balei? Phi mut leit shaei ko? Nga mut leit bylla, phi shong leit ïung ne? Phi dom ne ïa nga? Ngan dom leit ïu ïa phi? Te, mynsngi phi dom te ïa nga? Nga ong kumno ko ïa phi? Phi la klet seh, tu ba phi ïa tim mat i ba pat. Kynmaw phi baba, ngam kwah shuh ban kynmaw. Ka biang lada phi long kumta. Nga donkam bha ïa phi. Phi donkam aïu ko? To sa Kong Ïeit, sngewthuh lem na bynta jong u Bahep. Ngi isynei palat ïa phi u. Nga te ngam sngewthuh pyrkhat shuh phi. Phi kren kajuh shi kajuh. Pyrshang phi ong Kong Ïeit ban sngewthuh. Phi phim ïohi te u Bahep u long kumno man ka sngi. Nga dep tip, bad nga dep ïohi. Kata ka daw nga thait. Phim sngewsynei shuh, u Bahep u ïam man la ka sngi na bynta jong phi. Kam pher, lait na kaba u ïam ha khmat jong nga. Balei phi da rai kyrkieh haduh katta katta? Nga la dep ong te, nga la dep ïohi te, ba u leit kynduh ïa ki iba jong phi. Kong Ïeit, phi la bakla, kita ki dei tang ki jingïohi jong phi. Haba nga la ïohi da la jong ki khmat, phim donkam shuh ban pynshai. Kita ki dei tang ki jingïakynduh ba jai ryngkat te Kong Ïeit. Phi wat sngewthuh bakla. Kynmaw phi baba, ngam sngewkwah shuh. Ne, ka dei shisha ba phi la mut ban ïathap bad uta u briew? Kynmaw phi baba, nga thait ban kren shaphang kata. Ban kren ïa ka jingshisha ruh phim kwah te? Ym lei lei phi baba, ngan leit bylla noh sa slem shibit. Kong Ïeit, Kong Ïeit, ap sa khyndiat. Balei pat? Ïa sa leit bad nga sha ïing Bahep. Leit sha ïing Bahep ne, ba phi don jingmut ïa nga ne?